Yero try viewers asyong nang ni mentah ada nak jingtia da khlan kamat menin gajur nrei mentah kala dari jing de wailang gi para bangat la pentip shiki baklai duai mentang kham so khlan kandet wat la tang dang so telat hi ti menem singa ngap yaki kubo na ki youtube matapat spang asyong pendam ublay jing duai asyong jing tia makat manang syong ang try ka iga kubor ka ba men karan nga metaka janmit kabang nang syong ublay pun kan mau yang ana kanika gospel Matthias ka ba video snow nakapor siya kapor kamtam lay haki por Christmas video snow ba hendrai ba imda jupusan bhai kanika kubor pateng-teng ila syem ya katang kum ka history dan itang kum ka ka bangin celebrate rangan itu ifi wat lakam day ka por Christmas mtan roi mulai pun pa nga kat bangarang syong nang ni ngam kwa ban pelen ai kai ka por wat la am da ngau ka taka jing khlanya ka mat roi akwa ban ya sam ifi ka gospel Matthias kal nong ka baning kong khat ka ba arpuai kong kan kharu yau khun men khatru ya ka kerteng jong u jisu na ba un pen em ya laki briu na ki pop jong ki fi tingani thu fi ba ka problem hi jong ka perthai barok kawai ka ba dan bat ai thu ki ai ka ba fi akan du jing e mata si fi ru fi dang pet ya kan ka video bat fi thia pang ni thu fi ka ai barok ngin dalet shabnang kini ki jing pang ginum dan shu ki jing ku slai ginum dan shu kat ngidang dan kan ka perthai kada ka long ba kan ka perthai kadang dan ha ka pop ti bat pat la penjana ini ti ngi dan teng yo pang no jing yo pang ni kamlong ban penjengai nu blai ndrai ban pusan ban perkhat bat ban yet la ka jong ka do not ke ngi duna nga maner nga syong el dim ang try ke ki jing duna jonga ki jing bakla ki ba menang dai ban pen bet ko nga ai ngu yu blai ngong fi ba ka jing ai jong blai la ka jing spa jong ka ding fna calvary blai la plat lu yang ani tigi pop ki ba yai te marau kumbau jisu new kumbau kitin jong blai kan ban biang ko kan kharu yau khun men khatru ya ka kerteng jong u jisu na ba on pen em ni ki briu na ki pop jong ki fi ka problem ong fi na ka dau ba jong ki ni ka perthai ki jing so si ki jing ku slai ki jing ya penyap ki jing ya bishni briu ki jing puhun ga donot ki jing bom sup ka men sim ani thu fi ki dai hi na ka pop tu jisu wan sa ka perthai tang ban ni shunget mo tang bangin shunget u kal abyang ni nget wala khai u ha nget bangidan haki jong ki balang la shunget ni lat jesang to ndrei kai ka bangin dei ban perkhat ko yang ni mentak singi kalong ani ka janmit kalong hatung ni la u jisu la pen em shan em ni ki pop jong pila yo la lu chi shan em na ki pop jong fi ki batte mara fi let's see menta fi thia pang ha jing thia pang wat let khnyum wat li ut yu blai penang asyong nga khat ng try jisu ko do nga ingu ba wat lang thia pang ni rei ka penjai nga yo ban syong ban pusan ni tin jong blai tinggal switch off no era mobile nga ai no ka airplane mode khnang bangan yo ban perkhat ke jing bha jong blai no uju habau dan ha pedang ka jing stom shim khnyum yu blai ha ini jing pang jong im de dei jonga mata im de dei pang renga kran fi ki ba thia pang de ki snam ni banai la si fi dan ha jing pang la si blai khani por kwa ban pan pau e fi ba kwa ban plat do e fi na ki jing khu slai jong pop ka jing khu slai ga de ga pop ngau e fi
mi no ni tu ki jing khuslai wala fi pang kat no ni por pai shu Jesus Christ hang ni long ula ban pen em ki briu na ki pop jong ki fi haba pen em ki briu mot o pelat lot ni tu ki sai khum jong pop let's see fi dan kan ni por kan no jing sha te sha khum ka pop let's see kala ban plong ka pop jong jing kwa brai ka pop jong ka jing bisni briu ka pop kalong ba fi bu not fi bu shun you know let's see fi ka pop jong ka jing bam sap let's see ginu an ong fi blai ukuran yang am ta pau ni Jesus Christ dan bor ban pelat ya fi kadan kami fi ban wan shu komba fi long gimla ban pen kesan ho blai nga menengan itu fi nga duai ho blai ho la pelat lot ni ki pop ki ba te khum yang andrei ngampat janai no fi kadang dan ke bangan yet yel ding yet no tra Jesus ko do pen pau mami ki pop ki bari tra Jesus ko do ki ba ngam la ban so thu ngam la ban i le si ki la ban long jing sarang kala ban dan kinu ngam tra Jesus ko do mami menang pen khut na kasngi sha si idan kam ban wan shu Jesus Christ kom baulang idan kam ban wet wan sha khmat ngim dan kam dei ngi tang ban shunget lada ka jingat kata jingat jong fi kam pelat lut fi na ka pop but fi pat experience sha ya ta ka jinglat lut na ka pop mani tu fi shulong niam ngano fi compare fi la gini balang hai tu tip bau ji sugre suwan na kam ta jong fi ban pelat lut ban pen em fi mdang tan ma ban pen em fi ba fin shakri u blai o kat no kalong ka ba thiang ka jing shakri u blai ka komen ha bang ayo kran ni ka video ru na ka jing tiap pang matang asu thu bo men sim jong blai udan men sim jong blai udan te haju ka ni ka poru ngani thu ifi ba kat bang nang tren yang ni kitin ngang snow yo bor step ngang snow yo bor but to wat la yel di ngapang ru rei ngakwa ban penduai pat gitu gi ba sistem no gitu ba din jing te jing khom gi bor jong baman ngang ifi kat ba fidang pet kan ni video plan iki pop jong fi dan hai kamera thia jong fi dan hang no ka ba fi shong plai gi pop jong fi kinu gi ba fi le ba fi tip na ba fi tip plai ki wan shu Jesus Christ ang try ngal ale kata pop ngal ale kita sat khoi da snam jong me try kini gi bor jong jing pang ma ka kat mang kran tang yo bor an yu thu ifi aku ban shakri sha yu bleng ko ban shakri bri ru wala ngadan ni ngam ko ban pen na ikai ka por ti nga so bo men sim jong bleu try tikat ba fi dang dan ki jing thia jong fi ani thu ifi bo jisu sha sempat no sha sempat pang amet rei udang ong ki udang shakri ki brio no wat akading fna bu sha yu udang shakri tingiru kaju on ko por ong an penduai fi nang ni plai ki pop jong fi bat kinu ki badan jing pang bu ya ki ti jong fi ha ki shadam na ha khli akano no bapang an duai nang ni kara jisu kat bangadang duai nang ni ka bang kren ni ka snow ka bor jong men sim ba khut kin try bo move try akani ka por try jisu nga duai try jisu ki tu ki badan ni ka jing yele aka pop try ki badan try jisu kinu ki jing sha te sha khong pop kat bagi dang plam ta try jisu ka bagi ni men sim bamman ki batte king on mi no ki men sim bamman ha ka kerteng jong jisu pelat lot try jisu nga kren da ka jingat am ka jing arta tin ba ka badang duai nga yo borel di try kani ka bor ka jing pen sele jong me kani ka jing dap jong men sim ba khut ha bang kren try jisu kat bangadang bu ini ki ti try kat ba kitu ki beri ki dang bu ya ki ki bapang try ki ba shitam ka kanu ka jing pang ket ni ka jing pang cancer try jisu ka jing pang klai ka jing pang shadam ka jing pang gastric ka jing pang try jisu ka khli ka jing tha khli ka flu try jisu ba kodor ka jing pang try jisu ki mat ka jing pang mat try jisu ba kodor ken mi no try kinu ki jing pang kini bang la nyau kertang ken mi no kinu ki jing pang ro la fidan kanu jing pang of try pelat lot yang akren da ka jingat mi no itu jing pang kat ba fidang bu ikti menta long khia akren come out right now in the name of Jesus Christ kinu ki bor jong bamman da fi shakte shakom ki bor jong bamman ka to ka pop aba fi flam tang akren ni da ka jingat nga pha be ki men sim bamman ngong ben sim bamman mi no pat fin jerho fin pre fin saham lada fi shitam ganu ublain pelat lot ya fi kum bang kat banganang dua yang fi kadang ka bor ka batut bang slow ya ka bor ora ba shede kida ba shondo kora ba shede kida ba set them free Lord Jesus pelat lot yaki pelat lot kini beri ba pet naki jaka shong jaki nagi jaka trai jisu ki ba pet jisu nagi jing tiak pang joki pelat lot kin trai haka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth nagi jing snam la pen kia fi
Turai Jisu kajuk ka poru ngayok sngawi ka jingkyak Turai Jisu bakodor ka mga bu elding ni kti Turai mga duai Turai kinu gi basyak te syakum gi jing melian basniu how drugs Turai Jisu gi basyak te syakum ha ka bor jong ka kiat Turai Jisu kin mlat lut kini men simbaman kin mi no kinu gi tu gi basyak te syakum ka jing pet gi tu gi film ba jakliang cancel Jesus name mi no kat ba finang plam ta mi no tu men simbaman ba dan haki pop aurea mi no kerteng jong Jesus Christ pana Nazareth badan ka jing mlian ka jing di duma ka jing shakte sakum ho kwai come out right now set them free Turai Jisu bakodo ha kerteng jong Jesus Christ pelat lut ki badan Turai ka negative thought Turai Jisu ki basu perkhat sneer wat Turai Jisu akram ni da ka jing lat lut ka kerteng jong Jesus Christ pelat lut ki Turai ki tu ki badan Turai Jisu ka suicidal thoughts ki basu kwa ban sim no ka jing em akram ni nga be ki bo jong baman come out right now mi naki Turai Jisu bakodo Turai ngakren ya ka jingkerman hami ngakren Turai Jisu bakodor ya ka jingkerman hau Jisu Christ ka badan ka bor ngakren Turai Jisu ya jing pelat lut ken Turai Jisu bakodor itu ki badan itu iba badan ka jing pang skor ba fimla banyo snow come out right now be healed in Jesus name Turai Jisu gini ki badan ka jingduk jingkerman ki badan ka jingduk ang tuban gitu ka mensim jo ka jingduk nga be no akreteng jong Jesus Christ pelat lut ya ki itu ki badan ka jing syakte syakum aki bor jing bot jing perkhat ki ba kemyo tiak men miet keren dah bor jong mensim bakut ni dah ikhtiar dah bor dah jing pen selek ngang pelat lut ya ki kan ka por fin yo tiak sibet akerteng jong mi nak sting mensim baman haka kerteng jong Jesus Christ pelat lut ngakren ini dah ikhtiar dah jingat dah authority haka kerteng jong Jesus Christ wana Nazareth Turai Jisu ban ngadal net ken Turai Jisu habaki bu ikti Turai Jisu kan jaga kan ka por Turai Jisu bakodor Oh rabashide ke rabashondo ko rabashide ban pan krawi ka buram jong me melong hinnen mentabat syaduk ki bam jukut uju ba me ai pelat lut ki beri wen Turai Jisu bakodor ma ai ka strang bingin syakri ha pedang ka jingpang Turai Jisu bat me pen jam me pen kya ini Turai kani ka de ka jing syakri kan Turai Jisu bakodor kam dei ka bor jong an reka dei ka bor jong mensim bakut Turai ba penlak Turai ban syakri ki beri Turai kani ka por Turai nganget Turai Jisu gitu ki viewers Turai ki bam yo syaban ban phone ai nei Turai nganget dah kani ka jing duai metakan pelat lut kan that kan pelat lut ini psycho mo pop Turai Jisu haka kerteng jong Jesus Christ amen ada kerpat if di viewers kini gidi singi gi bakhat do ba umen sim jong blay ru yai trai bat fin i ki singi bakhat do ru ka pop kanang man bon bat ki brew gilang ba it yal dia kuran pol si shiti tu mati wang ba hagi singi bakhat do ka jing it jong gi babon kan man kriat bat ki brew kin it tang yal dia giben sim baman gi trai ni pon rai kanong itu ifi bangi nim dei ban aila itang men sim baman ini ban syakri ublay kini gi singi bakhat do ngim tip lano ngin ngin let no nakani ka perthai rai hak to ka jing kali ngai fi kalong fila pan kre ne fidan nem ka jing it yo Jesus Christ fidan nem ka jing trang ya ban syakri yo Jesus Christ fidan nem ka ka jing it yo ka mensim jong fi gadan nem syaka hima ki benang kala ka bomot no ono fi i no itu kam kai i no itu kam auria i no itu kam di i no itu jing syakte syakum ni pop pai shu Jesus Christ kat baka ya jong ka jing ai kadang dan fitep bau blay udang ai kan ka ya jong ka jing ai kadai ingi ban kala ka momot kadai ban pai kadai ban pen khut wat le kai ba brang kini gi singi ne situ fi gidan ki brio ki ba syukulan lah kalan hi ki khlat no ti fi snow mo kalang ki khubor ba ka jingyap kam ju up you know rai ka jingyap mdei bangin tiang ki jingyap brio bla ngat shay Jesus Christ ba dan ka ikhtiar badan ka bor tiang shu ka jingyap namar ka jingyap ka dong tang ka jing sedang bangin let banyak kendu yu Jesus Christ fidan em kata ka hope mo fidan em ta ka jing kerman ne fitiang that aba fipang da kadai ni ban kala ka bomot sha pai shu Jesus Christ kala ka bomot ni pop pan ban sat khut ang snam jong Jesus Christ let sha ka jing pen baptist ka ba shisha ka ba pengam hadim ba fila kala bomot pediang yu men sim ba khut ba fin syakri yu blay ngong ka do no jong fi ha penang ka jing pang kan dan ban syakri yu blay ban penwan ni gibriu syaka hima yu blay nganget ba kan kerkhui fi nganget ban kerkhui fi ha ka kerteng jong Jesus Christ pana Nazareth amen bat amen nakabenta ka buram jong blay amen